Hello bro. Kestep ke bakemen nak kemta jopi baro. Ti hakani ko for komenta. Sesisian pat ni pedang sobai pi. Syakani ke jishakri. Nak ke Bible. Syaki kena. Ti hakani ke singi komenta ru. Man beteng ban hikai pi. Nak ke Bible. Ke Bible. Kaktian jong ublay. Hoi, kaktian ke jong ublay. Pitip kaktian ke jong ublay. Kalong ke bakodor bah. Bat kalong ru mo ke way na kikot ke bakong santama ke GM ke jongi. Kalong ru mo ke way na kum kitiar badan kam ha ke GM ke jongi. Kum ki tharai. Oh, kalat ka lip no. Ani lak dong bah. Ani ngam ya isu. Hoi, cik kata wat. Adi. Boleh. Pinga jentut. Ada. Boleh pan. Ya tidur. Oh, dah. Lama akan lain. Oh. Lo kumno dalam lain. Kelma. Dadum kulma. Dai nem nang ta? Ling a nem. Hoi, dengis kem ndai tang mangi ba kulma bling a. Wat ma phi ri nem phim i ngi mo long ling a. Tang si phang kalep kalai ru la kulma. Ngala jentut mo kini lai ting khu bra ngut. Dai, dia ka mut ka jing shai ka long ka ba. Kodor ha ka GM ka jongi. Dai ne kalong kong san ba ha ka GM ka jongi. Dia kemut ublay ulang bakrau bah nama balai uthau ya ke jisai ada thau ke jisai ni la de ni em ne de kumba ka jisai ke long ke bakong san de ka tien ke jong ublay ru laong ba ka long kum ka jisai kum ke Kum ka jisai. Oi, kalau kum ka jisai na ka jirwai sam ka ba shi spa khat khanda khot ka ba shi spa san ko ong ka tien ke jong me kalau kum ke ka syarat mo haki kejat jonga bat ka jisai haki lenti jonga de mo ngi ba ka jisai ke long ka ba kodor ni em ka ja ayu sibu menta piyat lenti mo ka lep lai kan san Jayu. Yo exo. Yo exo. Napa? Ni kum urfa nala. La ban ha ban nala. Mo ngi la ban jentut ru den em ne. Ngi ha? La ban wa kejat humau. La ban mo wa kejat ani ban jentut ya umau. Den em ne. Dia kemut ngin kulma dang ya lenti dai. Wat mangaru habaya lenti mo tang shulub lai dadam dan lai ngeliak kamnu. Wut ngasim ke mobile bat ngaba. Wah, ngaba beliau batin yo jentut, batin yo exoru. Dei dem, okey tu. Dia kakdien ke jong blai kalong gai ke jisai. Habong kalong ke jisai kemut lada lep lai nginya bar kakdien ke jong blai. Ngin sim tas lep lai ngin sim work tin jong blai ngin bah kam tu. Kemasim ke touch, nak kemasim mobile. Kemut kumta, kemut kumno. Kaktiin ke joblay kumbakan ni, mo kadikan lai kay rap yangi bangin lai banur, banha kay lam nanti yangi, kaaji shay yangi, kumjuru kaktiin ke joblay kalong kaji shay. Kata kemut kahikai kaya lam mo yangi kumno bangin tim bangin ya hakaji im ke jongi bamanla kasngi. Mo ti klem ka lai dinem klem ka jisai ngisuk banur ngisuk banhap te kumjuru ka jingim ka jongi mo klem ka ni ka tien ka joblay ngila bansuk mo banur banhap kham tam haka pop ti khnang bangila batim ka jingim mo ka bapin snobhai ublay ngidan ka mantip ya ka Din ho ya ke Bible ke belok ke din ke jauh blay ke bentip ya ka ngi haban le kem no ya pulih oh very good ngi haban pulih kena bangin tip ngi haban pulih kena bangin yo ke jisai ban em ke gm ka bau blay snob ha ni ba ka din ke jauh blay ru kaya rap Dinem, yang ni bangin nang banjit ya kebadai. Nginang banjit banle ya ke kebadai. Hoi. Habong kebadai kemut mo ha ka jim ke jongi wat yang abal ahe
mo kini bang kena wajah piru sibun bahagi ji pensoi ngi Jumat denem ne kijuan kum ki ai ban thok mo kijuan ya ka ban mo kiji pensoi ban tu kiji pensoi ban bisni kiji pensoi ban nom ko ngo hende piju ko ngo ne em hoi ba pi ko ngo các tiên dùng lấy có ông phí kỳ khôn tự có ngồi yên là cái mì bà hậu trai hoi namar balai kalong ka ba day nginyo Islam haka oh very good kini baru angut ini em kitip dia kak tin ke joblay ba ko ong pi ki khon tu ko ngu nata ka dau mo haba wan ka ji pensoi banum ko ngu ki ken mau ya ka ai tin ke joblay ini em nata ka dau ki le kem nu ki ko ngu mo ki ko ngu ya ki me ki pa kini kak tin ke joblay kadap dak jihikai dak jing sneng kahikai ngi ban ko ngu kahikai ngi banginom tu kahikai ngi banginom bisni dan sibur bah ka jihikai kabanya rapingi mo bangin em ka jing em ka ba dei ka penso bhai no ya ublay ho ka penso bhai ublay kanya rapingi banang ban jit ru tang ya ke ka ba dei biasa kawai pat ka jihikai mo ka bang yo ka long ba ka jisu hi ula long ka nuksang jisu haba wan sene ka slapar thai mo wa em hikai ukan khia ya ki bapang ule sibun ki ai om dei jang kata ki jipin shoiru ki juwan hano hau jisu pikan mau em ka bahasa pen shoyu jisu oi teu jisu dei tu ong em dik tu ki jipin shoy hindai wong kum no nabala tho kamut upen scam dak ai oh upen scam dak jing tho tak da jisu utip mo upule na tak da utip pa ula ban kiar mo ban ula ban jabru ya kataki jing pensoi ka bau setan pensoi de manga menghilang baro mo kenang bangila ban job ya kita kiji pensoi kenang bangila ban le ya ke badai ngidai ban pule ya ka tieng joblay kak tieng joblay kalong ka ai ka syarat bat ka jingsai oh ka syarat bat ka jingsai ha ka jim ka jongi mentapan ngin pule lendet ya ka dikat khot bible bong aku IP pin la lendet ya ka dikat khot bible dengan pule manganang ni nei bat kini pat kin le ka action ready yes okay to aku IP ru pin pek bat pin buat lembat ki to yang ken kak tin jong me ka long ka syarak ya ki kijat jonga bat ka jingshai ya ki lenti jonga sashi sien kak tin jong me ka long ka syarak ya ki kijat jonga bat ka jingshai ya ki lenti jonga anda pilala lendet aku IP pile ya kan ke activity ke bang lapan di screen ti pilaban screenshot sprint la ni pilaban chu thohi ti pi hang tu tiki dotted line satu kidor ti ngakwa IP pin pendap ya kidi ki jaka basuda da ka bakhap ya kitu kidor bat bu ya kitu kidor ha ka jaka ka ba dei mo sata itu kidor lan ni la pithohi pat pila bandrop kum kidi kidor basa airong yaki dia tho lani draw ha jaka lani kiniki dash kiba dei itu ye dua lambatnya try nak po ban kelemat komentar ni aingu ye me nak komentar ka jihikai ke bangila yo atrai ya bakak tin ke jomi atau jisbi kalong ka syarat ka jishah ka jim ke jungi ya rap yang hilang baro mangilo ki khun ki jomi ki ba ik bat ki ba smart ban pulik tin ke jomi khnang ba atrai ngila ban job ya shibun ki jingile ki shibun ki jipin shoi ki ba wan ha ka jim ke jungi khnang rukum ju bangila ban nang ban em ke jing em ka pen sobha e ya ka mon ka jome bangin nang ru banjit ban le ya ka badai bar ka ba me atrai me sobha na ka bata ka jungi e rap dingi atrai bahala ka singi atrai jisbi bangin nang bangin shania bat em kat kum ka tin ka ja ome hak teng jisu ngi duai amen
ni la poi pat chak bawai ku blen ker khu ye pi baro te ngin se siam yang mat pi ha ka wei pat ka por bye bye